bynta kaba nga kwah ban wanrah hapdeng jong phi ha kane ka step ka long, to jied phi ha kane ka sngi ïa no phin shakri. Nga la pynshong nongrim ïa kane na ka kitab u Joshua ka lynnong kaba 24 ka dkhot kaba 15. Kine ki dei ki kyntien kiba khatduh kiba u Joshua u pynkynmaw ïa ki khun Israel bad u ong ha ki, to jied phi ha kane ka sngi ïa no phin shakri. Ngin leit ban peit bad nga ha kane ka por ki lai tylli ki bynta. Ka bynta kaba nyngkong ka long ngim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. Kata ka dei ka bynta kaba nyngkong kaba ong ba ngim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. Ngim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah ha kajuh ka por bad ha kajuh ka khyllipmat. Gospel Matthaeus ka lynnong ba 6 ka dkhot kaba 24 ka ong phim lah ban shakri ïa arngut ki kynrad. Phim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. Kane ka ktien ka jong U Blei ka la kren shai sha ngi ba ka ong ba phim lah ban shakri arngut ki kynrad. Ngim lah da lei lei ban shakri arngut ki kynrad. Kata ka long ba ngim lah ban shakri ïa U Blei bad ngim lah ruh ban shakri ïa ka spah ha kajuh ka por. Ka shithi ba nyngkong Timothi ka lynnong ba 6 ka dkhot kaba 10 hangto ruh ka kren shaphang kata ka jingïeit sbai. Ba ka ong ba ka jingïeit sbai ka dei ka thied jong ka jingsniew baroh. Na kane ka daw kam dei ïa ngi ban ïeit sbai lane ïeit spah, namar da kaba ngi leh kumta kan ïalam ïa ngi sha ka jingbakla. Kam dei ïa nga bad ïa phi ïa kaba ngin don ïa kata ka jingïeit sbai lane kata ka jingïeit spah, namar kane ka lah ban ïalam ïa ngi sha kiei kiei jong ka jingbakla. Bad ha kane ka por ka la dei ïa ngi ba ngin pyrkhat Hato ngi shakri ïa ka spah ne ngi shakri ïa U Blei? Pyrkhat bad puson ïa kata ka kyntien. Ha ka jingshisha, lada phi ai ba kata ka spah ka jong phi kan long kum ka shakri ka jong phi. Lada phi ai ba kata ka spah kan long kum ka shakri ka jong phi, kan ïalam ïa phi sha kiei kiei jong ka jingbha. Hynrei lada phi pat phi ai lad ba kata ka spah ka jong phi kan long ka kynrad ha ka jingim ka jong phi, kata keiñ kaban ïalam ïa phi sha ka jingjot. Te ka daw nga ong ïa phi ha kane ka por, wat ai ba ka spah kan long ka kynrad ha ka jingim ka jong phi. Wat ai ba ka spah kan long kynrad ha ka jingim ka jong phi. Hynrei ai ba ka spah kan long keiñ kata ka shakri kaba ma phi phin control, ym ba ka spah kan control na ka bynta ka jong phi. Nuksa ngin leit ban peit na u Lasaros bad une u riewspah. Kaei kaba jia ïa u Lasaros bad kaei kaba jia ïa u riewspah. Katba kine ki dang don ha sla pyrthei, une u riewspah u im ka jingim kaba pahuh pahai, u im ka jingim kaba dap kaba biang. Kaei kaei kaba u kwah u ïoh lut, la ka long ha ka jaiñ ka nep, la ka long ha ka bam ka dih, ka riam ka beit, la ka long ha kano kano ka bynta, une u riewspah u ïoh lut. Hynrei katba une u Lasaros de um don ei ei ruh em ha kane ka sla pyrthei. Hynrei ha kaba kut ka jingim ka jong ki, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ïa u riewspah la bret sha kata ka dujok ding, katba ïa u Lasaros pat la rah noh ïa u sha kata ka jaka ïa kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta ka jong ngi. Kane keiñ kaba nga kwah ban ong ïa phi ba ngim lah ban shakri ar kynrad, ngim lah ban shakri ïa ka spah bad ngim lah ban shakri ïa U Blei ha kajuh ka por. Ka daw kaba pynlong ïa une u riewspah ba un poi sha kata ka dujok ding ka bym ju lip ka dei ba u pynlong blei noh ïa ka spah, katba u klet noh pat ïa U Blei uba im. U kane kaba nga kwah ban ong na ka bynta ka jong phi. Hangne ngam shym la ong ïa phi ba phim dei ban kamai spah lane phim dei shuh ban trei ban ktah, hynrei nga ong ïa phi wat ai ba ka spah kan long ka kynrad ha ka jingim ka jong phi. Wat ai ba kata ka spah kan long ka kynrad ha ka jingim ka jong phi. Namar na ka daw jong ka spah bun ki briew ki kyntait noh ïa kiei kiei jong ka jingshisha. Namar jong ka spah bun ki briew ki kyntait noh ïa kiei kiei jong ka jingshisha. Ka bynta kaba ar ka long ngim dei ban ïeit lane ban shakri ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei kaba tang shipor. Baroh ngi tip ba ngi im ha kane ka pyrthei, ha kane ka pyrthei kaba long tang kata ka ïing shong basa. Ka pyrthei kaba ngi im ka long tang ka ïing shong basa. Shisien ka sngi ngin hap ban leit noh na kane ka sla pyrthei. Ta ka daw ka ktien ka jong U Blei ka kren sha ngi ba ong ba ngim dei ban ïeit lane ban shakri ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei kaba tang shipor. Shithi banyngkong Ïoannis ka lynnong ba 2 ka dkhot kaba 15. Ka ong phi wat ïeit ïa ka pyrthei lymne ïa kita kiei kiei ruh kiba ha kata ka pyrthei. Lada uno uno ruh u ïeit ïa ka pyrthei, kata ka jingïeit u Kpa kam don shuh ha u. Phi wat ïeit ïa ka pyrthei lymne ïa kita kiei kiei ruh kiba don ha ka pyrthei. Lada uno uno ruh u ïeit ïa ka pyrthei, kata ka jingïeit u Kpa kam don shuh ha u. Lada phi phi dang ïeit ïa ka pyrthei, phi phi dang kwah ban leh ïa kiei kiei ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei, ka jingïeit ka jong u Kpa kam don shuh ha phi iwei pa iwei, ong ka ktien ka jong U Blei. Phi tip ne em ba kine kiei kiei baroh kiba kynja pyrthei kin kut tang hangne ha sla pyrthei? Ngi lah ban long kiba riewspah, kiba ïoh ka nam ka burom lane kiei kiei kiba ngi ïoh ha kane ka pyrthei, hynrei kynmaw ba kita kiei kiei baroh kin kut tang hangne ha sla pyrthei. Kita baroh kin kut noh tang hangne ha sla pyrthei. Kolosai ka lynnong ba 3 ka dkhot kaba 2 ka ong, to phin mut brai ïa kita kiei kiei ruh kiba haneng, ym ïa kita kiei kiei ruh kiba ha ka khyndew. Ka la dei ïa ngi ba ngin kyndit bynriew noh. Hato ngi shakri ïa ka pyrthei kaba long tang shibit por, ne ngi shakri ïa U Blei uba long junom la junom bad ngi? Kyndit bynriew bad tynjuh ïa la ka jong ka jingim. Hato phi shakri ïa U Blei ne phi shakri ïa kane ka pyrthei kaba tang shipor? Bad ka pyrthei, ka jingkwah brai jong ka kin jah noh, ong ka ktien ka jong U Blei. Ba ka pyrthei bad ka jingkwah brai jong ka kin jah noh. Kita kiei kiei baroh kin ym shong sah bad phi lane kin ym don sah bad phi, hynrei kita kiei kiei baroh kin jah noh, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta kaba lai ka long ngim dei ban pynsngewbha ïa ki briew. Ngim dei ban pynsngewbha ïa ki briew. U Jisu katba u dang don ha kane ka pyrthei, u ju kren barabor ïa ka jingshisha. Na kata ka daw ki Pharisi, ki Saddusi ki isih ïa u Jisu Khrist, namar ba u Jisu Khrist u wan sha kane ka pyrthei ban pynsngewbha ïa U Blei, ym ïa ki briew. Ki Pharisi, ki Saddusi ki isih ïa u Jisu namar u leh ïa kiei kiei kiban pynsngewbha ïa U Blei. Lada phi ïeng ban pynsngewbha ïa U Blei, shibun ki briew kin kren, kin beiñ, kin khoh ïa phi, hynrei kynmaw ba U Blei un ai ka nongpat kaba khraw na ka bynta ka jong phi. Lada phi leh hi ïa ka mon ka jong U Blei, lada phi leh hi ïa ka ktien ka jong U Blei, shibun ki briew kin beiñ, kin khoh ïa phi, kin kren beiñ, kin kynthoh, kin kren ïa phi jait pa ki jait ki jingkren, hynrei kynmaw ba ka nong kaba khraw tam U Blei un ai na ka bynta ka jong phi iwei pa iwei. Na kane ka daw U Blei u khot ba ngin pynsngewbha ïa u, ym ïa ki briew. U Blei u khot ïa nga bad ïa phi ïa kaba ngin pynsngewbha ïa u, ym ïa ki briew. Ka Baibl ka ïathuh sha ngi ba lada ngi pynsngewbha ïa U Blei, wat ki nongshun kin pyndem, ba lada ngi pynsngewbha ïa U Blei, un ai ruh ka jingkwah ha ka dohnud ka jong ngi. Lada ngi leh shisha kumta, lada ngi pynsngewbha shisha ïa U Blei, wat ki nongshun ki jong phi kin pyndem. Bad lada ngi pynsngewbha ruh ïa u, un ai ha ngi iwei pa iwei ïa kata ka jingkwah ka dohnud ka jong ngi. Bad kaba khatduh bad kaba donkam tam ha kane ka por, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba u Joshua u ong ïa ki khun Israel. Ka bynta kaba khatduh na ka kitab jong u Joshua ka lynnong ba 24 ka dkhot kaba 15 ka ong ba ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Ba lada phi jied ban shakri ïa U Trai, u don ban kyrkhu ïa ka jingim jong phi, un ïada ïa ka jingim jong phi, u don ban leh kiei kiei kiba khraw ha ka jingim ka jong phi. Kumta nga kyntu ïeit na ka bynta ka jong phi, kumba u Joshua u ong ba ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Ai ba ma phi iwei pa iwei ruh phin kren ïa kata ka kyntien da kaba ong ba ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Balei u Joshua u ong ba ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai? Ka daw ka long ba u Joshua u tip ïa kane ka jingshisha. U Joshua u tip ïa kane ka jingshisha, ba kata ka jingshisha ka long ba kiei kiei jong kane ka pyrthei kin jah noh tang shiteng por. Ba kine kiei kiei jong ka pyrthei kin jah noh tang shiteng por. Ka shithi banyngkong Ïoannis ka lynnong ba 2 ka dkhot kaba 17, hangto ka ktien ka jong U Blei ka ong bad kata ka pyrthei kan ïai jah noh bad kata ka jingkwah brai jong ka, hynrei uta uba leh ïa ka mon U Blei un ïai sah bymjukut. Ba kata ka pyrthei kan ïai jah noh bad kata ka jingkwah brai jong ka, hynrei uta uba leh ïa ka mon U Blei un ïai sah bymjukut. Lada phi leh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, kynmaw kita kiei kiei baroh tang shiteng por kin jah noh, hynrei lada phi leh pat ïa ka mon ka jong U Blei, kata keiñ kaban ïaisah bad phi junom la junom. Haba phi jied ban shakri ïa U Trai, kin show ïa kiei kiei kiba bha sha bymjukut. Hynrei lada phi jied ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, kata baroh kan kut noh tang hangne ha sla pyrthei. Jied ïa kaba phin shakri ïa U Trai bad kin show ïa kiei kiei kiba bha sha bymjukut. Ym ba phin jied ïa kiei kiei ba phin shakri ha kane ka pyrthei. Jied ban shakri ïa U Trai ha ka jingim jong phi. Bad haba phi la leit na kane ka pyrthei, ka nong kaba khraw U Blei un ai ïa phi. Jied ban shakri ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Bad haba phi la leit na kane ka pyrthei, ka nong kaba khraw U Blei un ai na ka bynta ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.